Im ka kerteng sa kanam buon sien ngi juyo sngow ya kani ka kentien tang habangi a jingero ya ki klawai kari ki bala len la ka jingem nak benta kari Henry ha kani ka kubor kabangin pin i shapi menta ka don ka jidei bat ka siniang jung boirong ba ubalaya le ban rat dingkhong ya ka jingsniu ka bala jan bam krin ya ka sinong ka bo shong sa bat khamtam e ya ki khun samla uni rangba udi blaklat no nakani kasla perthe ya ka apsau trek nai lur arjar puai pat ubabat ya ka jinglong rangba snong hadu artien kanthi haka samoi trekam jong ka dorbar snong kata lais nem bat uni rangba ude ubangi thu kum uba silvester kurba urangba snong barim ka snong phonmuri ubangi khot ye ya u kum uba bes ngangai bamari sim ya kerteng jong ba bes ni las thu ya ki kam ki jong u kata ban yele persha u drugs haka jitren kat bat ka jingsnok ti lang bat ki senglong kumi seng samla ka vdp bat ka dorbar hi boro kawai namar bo drugs kumpapau menta umdeu bala penjenjar tang ya ka wei kisnong ne ka yeng hanrei la runglut chadu ki kendong kensot kumta ban long kanuksai ki wei kala penlong ya kenhun sulong mil ban lech sakati kisnong ka bo drugs bala janbam du ya baro ka wei kisnong kendiat snam menchua na ka jingdon kinong di drugs bat nong di menta la yo jingtep ban na ka jingdon jong kita ki bala kerni hauniu jingdi ben bua kala du na halor kan ye ngilayo banye kren bat ki katu kat ni kinong penya chnong ba kentup ya ka kong silin jala kharbi ka president ka senglong kami ka kong nancy ka badai ka nong tre asha bat ka babat kam ha ka senglong kami uba es khonglam u jones secretary ka bdp u astan rangba chnong ba sukher solang bat u president ka seng samla uba hambat rani u president ka seng samla uba hambat rani pat lai thu ba ka jelam ti uba bes ha ka por ba penthamai ka dp klayo ya ka nam best bdp team ngakan ma hosha ka tarjing kli ga jong pi ngam suk ngi tu khana dia awai dei bat kadi ga jilong jung man de kostom jung ngi eksnem ko bal alek ka kadal hui ga singi bo ba bas wa jing kren apa ka competition ng jung ngi hakata singi kadang dei ko por ko ba kata ga jing kli ga jong pi kani ka snong jung ngi kadang dei ka wei ka snong ko ba krni ba am dei ta ga jing di ro wei ta kata po ga jing kren ba bas klom ne ma ba bas le dim shor dei wax policeman Kemudian ki parlok ki badang dai apa ki badang dan apa polis but kita ki parlok ki jong babas ki badang apa polis ki tu khana ya babas ki ong bah bangi yo kem yo no di drugs habangi ya bagi pulit ki interrogate ya gini ki khana di drugs bah habaki keli ya ki nanu yo drugs menshwa wang ta pulit menshwa habaki keli ke jaka ke bamaki ki yo ki nong dia ke bamaki ki yo ban supply ke dening kong do kala bandai shwa ki jaka ku mandan ting dan ni kiwi ki jaka kiba kham pau ba handai hadin kini baro ki wan hadin bat ke jaka ke ba kerni dan ke ba sok ke ba bontam banyo ke de kisnang pumuri ki jongi ti hakabai dei ba kata bat hadin jong ke jingwan no jong ba bas kum rang ba snong hadin balawan mi kum rang ba snong ngiwan mangi ke sing samla bat jaring khat hakata ke po la pan thmai no ke sing samla la pan thmai ke sing samla onda ngi lawan mangi bakladan gejing keren ba ngin pen thamai na sunan ngin pen klan no yo vdp kejing penya jong blai mana jorong kamju ino engi iman hata kapor ngiyo yo vdp the best team ever ke ba mangi ngiyo hata kapor ngiyo yo ba best badirang ba snong kum president jong vdp ba senar khonglam kum vdp secretary ngiyo ro iki kinong kit kam apa ka vdp committee ke jong ya snong but side by side ka competition ka VDP ba kasing samla haka jingalam jong way ba khli do rang ba bes kum rang ba snong kum VDP kum president jong VDP haka jingalam ko jong i ngila menteri na ka banta penduna bara bang pet menta mene ngim issue ngim yo sung shu yo ta banong kandon ke jingye dia kandon ke jingye thiet na kandon ke jingye di ania tai na sering ngim yo so ngim ong mangim dan shu dangdon ki badi ne banong badi manong badi banong ban pen ip ban pau pelen ku mangi i menshwa kata kalong ngimla ban issue na ba baro tini kade jing tre stom jong kata ka team ha ka jinam jong babes ba sna khonglam kum vdp secretary ha jing tre ke jong ki bom ru kata hanrei sneng ru kata jing dwai ru kata bat ke jing ai dawai ke ba mangi hanu ring mi asngo thrai ha kinu kisnang mi asngo kinu jakari mi asngo ha ka jinglam jong ki na ka vdp kila wara ya ka viham ne po snong jungi na ka banta ban ai ki dawai na ka banta mestep naru drew jem step sunsteng drew jem step ki asha ki agan rodi vdp ki no ke kam vdp babas kumrom ba snong ta ka por la bandan lang na do mestep ban ai dawai ki kena bat hadin ba ai dawai kandan ru kawi ka kalong pat kum ka program na ka banta ban check pat ki
like la long ne man sange no udawai like la long ne man penduna no udawai kata kada jing tri stam ke ba alam khmat hi da ginoi lam jengi ndu ba bas bat ke VDP borak kami amar sendap wan hi mengi ko komiti regat kinong ket kam jengi borak ngili rong haman ne ki ying ju kini ki khana ki bala ngap no ki jing di ngilai ngi kli ki pidan kam jing rap ayu ngi kli ki balai pingop ngi kli ki kai ke bang ngi la ban ne na munda juki dan ki ba yam khmat jengi dan ki ba comment Ahmad jengi badan ru ki ba thok ngimla ban lan ne kata kidan ru ki ba thok Ahmad jengi kila ong to nanum ta sngi nganum di shu andre tang ar sngi lai sngi hadian bat ni ikut khubor bau ni wa sha kem sunu bau ni wa sha bat sunu tingi dan kata andre nakaleng jengi nakal sing samla nak VDP ngila lej zaman ki yeng jengki dan ru ki yeng ke ba mengi du mata ba ki yeng jengki ni ki kena dan ki balak lai dan ki yurung ngadu ngila lokum ki bahayeng ngila elong mo nama balai omdai tu ngirung tak cisin arsin mana kapo ngirung kata kadai ka sinjam ke menginya mi kubur kata ba ka wala kamparu ndai ka dan bet mar uni ujung thau dei uba kejet omdai ba kejet tanya ka senam dei kejet lot ya ka spa ka phau kejet lot ya ka jing sup jing san ha ka jing kasam ngi lot kata ba ba ngi tip syai bat ngi iru kata haki yang kisam bala da kampau ma oi pi ngim tip la kata jing don jing am juki kalot kat nur ngim tip ndai ngi pat ya kata jing long kerdo ya kata jing long terkhong kedor khmat ke jungki ke bang ngi haki yang kisam haki kimi ki pa ki man ki para ke jung kini ki badan kinong di na ka bantai karong kami ya kani hitangi IT be ka competition nong ke jungi te wat ya badan maknaru dan ke por na kalyang competition nong ngi ada ka social boycott yaki habagile ya kanu kam tam e kani jing dia drugs bagi jing di drugs nadu apa jong ba bas permi kata kontin social boycott ke bamingi le nyembe snong iki ndoi ni ai na social boycott kata kalong ba ni pendu no yaki gi jonon kam yaki kasam ju Nolor ba khonglam general secretary ka VDP ulai thu bada ka jingtri stom ka jongki kalala ru banwanra ru ya ka voluntary health association of Meghalaya Viham hapo ka snong ban aidawai shaki khana ki bangop how drugs hadirin ba ngalai simti ni ka kam malai persiam berlum ni ki pradkhot ba hai dang ay lum lang ke ka kam ka benta ka pangakwa ka long ba kumdo gin le namal hak itu ki pon muswa mangpat bat kumbu PDP sekali siyo jing khain be nei ba bas si khot bi ngai ya pe ya khot i nga made pe made gladon khat lai ngot khat sa ngot ginang kio te ngapat khot meeting ya ki PDP ba ki wan ki trace prem ni dei lembah kecing ai muslim hi ba bes ngasoban ong hi ngimla ai ban len kata namal dei urang ba jingai ha badan kecing e khnam po snong po thau sama wala da kilong kan ulun tiru hadir ba ngilai parkhan is kumno ban le ni benta tingi lalum nalang gitu keteng bai ba bes lah dei kecing khot jungi kita khat lai ngon ngila token ngila kali ni ki iwai piwai ndala plus nakata kiting tokit ni kita karangut kami san kendai kita ki blangom bat blas dangom te kadai hello kata kan udim ngiman kami tu kipo lengkap iksom semlar ni song meeting bai ni perkat dak kilat tim ngin le na bentakan ni na mala dang sio bom ti ru ngi bakam dan ki jeng seso nang jot man mal balai bah ki masalah bapli ngaso thu hi bakini bangat unu jeng di ru kadai ki tingale ba malangat tidak kata kelenting ya sim karai ban khot ibai pibai baro itu giles ki belai begini kena abadi alang untuk sampai ngot tingin kalian pipan ya persiang ban khot no sebayang masem ni ai be de notice be bikin wan de kalau adap sekahol tipe kumti bos dos per hol ni khot no alun lengon titing-ting ke papla kalong ba ki kemi ki pa ndang la khot umta desi ki wan da ki jingdom ni balai berbudi pun muri utarai di drugs ikon jana anda kabana kalian ke budi na kalian semla da kalian kompetisi nong ngila kali anda to khur la pla kapen tangyong nganyi kemi pa kim tip tip beli bo khun yung awa ngom ki jing di drugs bat ki don ki bayam ki don ki ba don kata ki jingta ke bor perkhat ro ndai na kalian jumi seng kum kata kapor ni sim bahkan ni kadai kecing pang kalau abang kita yau beriau ya kaye kasem bat ya kesno atau tinggi le persiang bat masutu iki le persiang bat ai dawai le persiang bat penbiang ya ki
kumno ki tinglek kai kalong karom kalong bat menton makin melen bat ki kendon babun bagi persyang na lek na bentai ki gelong ba yakini kena sipor ngim syak begin ya menit berapa je ki bimbit sunnya sulong la dalap ki persistom ngap begin persyang ni persyang kita kira ki dalap ungi lek siapa di ngi dei syak kinong bom kinong syok bat juga por ngi dei bat kinong islop kinong kro ki ba ngaso ben ong ba ada mdei 100% kumo ngi presiden semua 100% ni kita ki babun kita alai di hadok mentaru ketika tim kami rengkat bat ka biham ngidang don sekat tu ningut kena dan di dawai dari don lu kilong yeng ki ba pak no yaki siapo ki rehab sentar ki besi tengah lesin la mong sabar jung ka state miru kau hati Kalkata tentang kidan ba on pai menta kila ikladur kila ibla kila ya tray la ka kam ka jam kidan lu tu ki ba tak ni rap ni the kila alai bat kila long rio mon rio bat ngaso ban ong baladahi kayen la kersian lang yang itu kanun di mentoy yang ila nang ini kersian iki kanun kong hide ki keme ki pa kinwan sakaman kidon gilong ying ba ngahi dari ngajuli kendo itu keme pa si ki ba siam ki ting e ba habia dei ban penbaik gikon madon gikon teng ki ba la sudiman se papalat la dambiang ro la berngam ban syok ban penyap bantu bat kita kiting dia ke baru kom ke ba kitiar kita lagi ki jalut nama boleh kemi pam tip ki kila sim ting kadang ka presiden ba ai pila sa stang tuk senrong pila hapo om dan so nama boleh kejing dawa jong kamet jong ki kadang bisa kait utangah du banga mentah banga ai kendo ini kena ngasih berkat dari ji trail ada ujen lah tip ba new drugs ute ro kan unum tre dari dimutip dari siap pengom prolog penlong ki ba kimla si bon ki de nakaliang ka kong silin jala kharbi kalau ong ba ka jingtre sitom jung babes om tang da ka tien henrei da ka kam harngkat ka jinolang ka seng samla bat kumju ko BDP kala pundunai ki brio ki bongop hauni jingdi ubasnio ni kisnam ki beradab hak por balong iram ba snong ibala letno iba selbesta ko ba mengkot iba bes te hapo ka jingalam jong bat rengkat bat ki BDP ki seng samla ide iwe ne kirat ba iba la ban tur sakmat ban pendu yung ni ujingdi ya kisamla ibalangop akatu ka jingdi basniu ile wat ban nangta yele kat bala dakiput daki jingtres tom jong om tak mai marwe re rengkat ba kompetisi rengkat ba kaseng samla ba ka BDP ba kiseng lang kumiru re ni long nadien ban kersian dem ya dia po jing trace tom jong tingilala bakin rat ikta kitingkong patungan ningut di samla bal angop ru ila kala dia kata aba hadien pat idon ki bakala don pat kiba la dep kala ki ngop yang kacamo kan pa jing tip jong po snong po thau ken ha kapor ka ba menta ba nujo ba tu po ba rem hak ba drok jelai ba po snong jongi re ko bang ungi pi po ko jitres tom jong ki BDP isang samla la duna na marmaki ki bodin yele kat bala la kabut kabot jitres tom joki ki wat kita ki bala ngop yele ban yalam ki sakta ka suma yele ban wat ban ai kita wai te la hamduna hi ba tang ba sare yo kidang don tingimla ban tip mo kat jongi kum kidong snong kum long mi hapo adong kut mori ngate kaburong wala da indon syu nga asi ba sebestar ko ba bikon iba bas rengkat bat kisang samla ma imar wa inum la rengkat begini kisang samla rengkat bukan BDP hapo ka jingan lam jong te ngasno sisya lala kasnong kabha lada ki kena ki pun samla jong don ki bakala te kacing ai burom kalong saki sa irang ba snong ho ini irang ba snong bamtaru mo idang belum sipor rema iru itre lang ni bak komiti baki BDP bak seng samla tengah nga ai buram ya iba selbesta ko ba ya kini seng samla ya kini ki BDP jokasnong jong mulai ko mori rekat seng ko bi rekat ki asya ki tre sitom ki wat dilat lenti
kat ba komiti snong ki trestom ban a kita kidawai kita sin ban a kita ki jing put nak benta cuki bala ngop akata ka jingdi mangi haduk benta bangi treiru nginang yai ken mau i nak kapor sa kapor bangin jula ban kelen namal hai ngitang suong kanu ka kam kala along bet hari benta bade kalong ka bae akan namar ba ibabes ilong ibakoloy ban yami ringkat ban ya treilang ban ngi ki asyaro kan te hagal jing terwa ka jong i hiru ngala ai dawai lang bat ki BDP hadu saus nem te da ka jing bawa bun kam te ngala i no wat i ba bes ri long bali hi pin i no mo tamalong bangi bun kam pa de ngim la shu te ki BDP ru ki la pedang so ba hi te kalong ka jing du ka bakrau nama ba ngidu yo rat ba mo Richard ubalong upaya jong ka snong phut muri Nakaliang ba sukher solang ba de astan rang ba snong jong kaput muri uloong ba sarkar ka de ban tren kat bat ki dor bar snong namar bal rak sarkar kam sim khia kan long ka bajinjar ban pendu jaj yo drugs te kumba pitip hi haki komiti snong barim haka pol jolong rang ba snong jing ba bas kurba ta boborong ibam don shu manta te philei hi jinto stom jongi nakaliang dor bar snong nakat ba executive committee dor bar snong kiseng long kume sang la ba gdp te ngila treshi tom sisa bor ba har kata ta kumdo wan parat deng khong yunu jungdi bosni utam hapo kadi khasi ke jongi te kumba fi iru ma hat ki por kalau deng jing ngilego ban kem ikhna kumba katukan ngot rengkat bu drugs te ngila IT saka bor ke an hoi ngila IT sebagai berkeposusi kalong ba lada yo kem yo no khna body drugs kumba tang si singa sim lo alai berkebak ayu tam kalong tang ru banai fi bang warkos dakbar ko bolom section e phi ka ba ban tre lada nakaliang ko ba snong mata ngile stong kata ta banrat khong yuni jungdi basne ba nei nakaliang ko government nak sarkar nakaliang ko police department kim sim khia te kan yangi ban pedu ja kung jungdi basne ma ba ngilamat bon kisnong hapo dor ba snong ba fair ngilamat ko kisu si thang ro ta ban i ba jingjele jong new drugs ni pressure ke ya government mai state government kham tam kin sim khia ken ada ki bor ki pahalor kim sim khia ni nakaliang do bal song sai sen pi ni numla bale ye ni kwa ya ke jing tai stom nakaliang ka dorbasnong nakaliang soka la rengi trailang kanunong jing sne hi ngila banrati lada ka jing tai ya da ka jing trailang jongi baksorka kalong jengai la ba nakaliang sorka mata kam sim khia ya kane ni kalong ba e shibon ba markos ta bobrong pi ban pendu jai kum yu jing di bosnia kumbe grijam hagiwe ki state kumbalong mata sekiwe wikiri ko jok parthei mo kumba ko state sampol ko po rin dia jungi kumpo po kashmir mata lada khna mata dikiat kyong ubadan bok nama balai jingdi ko jingjele jungni dros po kashmiru kala jele sapa palat ka ba ma mata kalong lada nakaliang ko government mata kim sim khia te ka ma batir yo ha ka jela ka jungi ru kan wan ja kum kane te khalong ko basu si khang ngi kumi gi no sen sharshonong ki ba pe ya ka bha ka miat ya ka suk ka san yong ka shinong ka tha hi bor ka wei hoi banyak compare hi tu kisnam ki balai no san snam do snam shwate ka jingdi kala hiar mo nama balai nakaliang ka dobra shinong hi ngisim khia borobor ngidu thia ngidu dem khamtam nakaliang ka BDP mo rak borom yaki nama ka BDP ha pafumuri kalong ka bakhlain hadu katata te ngi ju do thia ju do dem ngi ju don ka jing trailam ma ka khamtam bat nakaliang ki asha nakaliang ka bingham nakaliang ka BDP kumno ban khot pari ki khna ki bal angop hauni jing di ban ai dawai yaki te kalong ka sama ka ba banyak compare si sha ba ki po pa ka jing di lai lan ka jing yai lai lan jing khna di dok ha po ka ni ka snong ka jing itu menta banyak compare kala hiar kuma 80% ye ki don khna ba ka to ka ngot sha ki bala kala si sha ma don pa ka to ka ni ki bang pot kala ngi kerpat ke nakaliang dorba snong malak pumuri menta ngakum ostan wa snong ngi kerpat bala la long ka bala nakaliang ko government kin sim khia sa sisin ban pet ken ban a ka di sitong ka bateng e kham tam itu khna ki ba de ban set along iki de kisnem lani ban ailam ka kalat ka kabu yangi ki do so ban ailam ban ai jingrap lem yangi ki yangi ka dol ba snong khnang bangila ban pen pha pa ki khna ki balangop hauni jingdi
Hoi, nak kalian ka dobas nong hi ka jeng telang pat kisang sama bat BDP ngiju long ki ba aware hi hak nia pet ba hi kata ka jeng rong jeng mi nyum sha lai lan hiru ya kita ki bawan ki banabar ma sin bang i pher you know kar kom yang kar kom ya kar kom le kar kom kam jong ki ngiju le ban kli bat hapo ka dah po dobas nong pa ujok hapo puru sam joka pemburi mentahi ngshong num noro ki jeng wan than ki ba ki kha samna po ka shnong jeng ru menta kala kham duna haru kata ta ba markos kalau ke eka jingkli ke bos natam ba Marcos isin epi hoi ba bes sisa don shu na prank ke rampa sinong jong mau la sha banur sisa ban mi ban kren ya tai ke jing sisa bam red hero ya wat ya ka wa ya sarkar te ke jing du no ke jongi ya ba bes mo ka bai de ban rat khong kum yu jing di bos ne hapok song jing ba ke jing kla no ke jing ke ba kendik do kalau ke jing do ke ba khrau sisa ha ka bai de ban pendu ja yaw ni jing di bos ne tam hapok kanika sinong ke jongi mana hapok kali kasih jantai abal kawai hapok setiap jongi menta Hapa khaddo hi ka nakaliang jong ka BDP rengkat kompetisi nong sebelum kami sama ka bakhaddo mi kwa ban maham ngal kumbalong hi kumba urang bas nong bare ba bes udu ai ngi dia taka jing hi kai ke jing long selor bat jaga mesin me khun na bentaban nam ai na kan di sini tin nakaliang jongi hedo mentaro ni pak song thai bat kejing maham ka bakhaddo kalong ban nakaliang jong BDP ro na ni sikman ya kitu kena al kalong nasional kalong gambar senong kiba penun kam kelab yang yuni jingdi besniu nak kalian kesenong nginema kata kebun kibla ai kendo pangi kilong no ngam tip kata dai kejemaham bakado kalong khamtam mi kena senong sobha bankiar banumra ini jingdi besniu ladai kelab nak kalian jong BDP nak kalian senong inle dapteng bat kumjuk ro kejemaham dengan pol ngasim kebun pentip habiadai berkini ki nongnya kali ki penabas nong bayat ti pasnong am habiadai berkini kejing penhek ki jing sawah mo kitip hapok kali tentang bayat si baji ya surok ki penhek ki halak timsi bat bon kini ki jing penher ki asyaka ki ba tentang kelung kena ki ya surok di ting so ban ong ba dakadi ka kubor ngan tu berprinsip sepi ban nakaleng senang nangis kuat inam airat ikum kini kijai tu